ka Pyrthei TV. Kami kimat dak basdang shwa yaki Khubor na Kylleng ke Jylla. Ki pat ba nong shongnong jang thain saume shiteng opashilong lahir minsim hadi miklayo I ke jingpur ke thilit ding barhem sejang gieng sa jongki. Ki pat ba nong shongnong kle thu ba ke jingkem ding glasdang na sobir nado ke sngi ublai ar pratrik Ïaïong araja phosau ba dei tat hadu ke step sngi ba ar kalai photrik Ïaïong araja phosau hakapor kalwe shiteng men step ba ke ding glasdang banpur sejang ke nikashnong hakaba ki pat ba kila hab ban mi na lagi jongki gieng kesem ban pelip ya ke ding. Nalor kata lasa kiru bagi pulit jang ketanat fire and emergency services kelawan poi biang por bentem ya kejing kelang jong geding. Kaken hun ke samlawat kam dalam khamat dak samla berilang pongrop hakalai photrik Ïaïong araja phusau klelet ban IT de kejing tho ho sketri jang ketanat kam po yeng uba cyril vidi ding do halo kejing pendrit ya karta thongkam hakatrat pulit kat kum advertisement bla pinmi dangshan klem de pinmi shwa ya kejing pen bana. Ka samla berilang pongrup hagajini keren bekla Pyrthei Khubor kalaong hadim belayoi baka sorkar kelabo ya ke revise guideline klem de pinmi ya ke notification mardor ke samla watkam klemi syakmat ban pinpau ya ke jing persya halor kane dak ke belai ban pinsngau syakibor badekmi pat sekretariat kampo yeng dak ba IT ru ya ke jing tho. Kalong shosho bagi samla kila ai jingmot la dak sorkar kamla ban pinbai ya kini ke jing deko kimbansi wat banet ujo syagi yeng bishar. Hashi tengsni jongkar kandai dek Ïaïong araja phosau ki pulit CRPF kilahab ban mi nak ketem lajong banet pelip ya keding ke beklang haga klau ke badan ha golfling ki pulit CRPF tang shio I ke jingklang jong keding hajan juga ketem sa ke jongki klem depen slam kila stay de kali penlip ding ban pelip ya keding ke belapur ha ke benta jong klau borok kowe. U Abu Tahir Mandal ubolong menteri ke sorkar Jylla bekmi ya ketanat sam boarding ula pentip bagi jim pelip boarding kha kedina kadau ke jim maramot ha ke bebon ki jaka. Ha ke jing kran bekila Pyrthei Khubor ha ka khandai trik Ïaïong araja phusau u mandal ula thoru bagi jim pelip boarding kala bandai na ke jing kem ding ki transformer ke jing pom Pyrthei ke jing klem ki dieng ha ki wire electric bat kiwe de ki daw. Adli kali ke belapin yeng hapalau jongga police reserve ke badan hajawai West Janta Hills District kelasya uyang ding haki bre ke ba omla bani tho haki step jongkalai photrik Ïaïong araja phosau. Kini ke adli kali ke bela julor malumala ke kinthop ya ka bas jongki pulit ke badan ya number ML not R iwe pra nyolai bat ke wepat ke deke kali gypsy shmet jong we pulit kala ingkhong lot khaj kat ba ka bas kala julor tang na ke benta basyakmat. Hak bedai bat kini ke jingja ki pulit la penlong ya ke jing toket ban lap din ya ki belek ya kini ka kam. Ka Shillong traffic police ke penlong ya ke jing talasi ya ki kali bagi thok asyaka nadu ka alpu artrik hadu ka alpu pratrik Ïaïong araja phosau hak Kylleng ki benta jong ka sor Shillong. Ki pulit ki layo lumpisa na ke jing dan kuna hadu hendrulak nyu pra hajar tingka namar ke jimbon jong ki brig pen khen ya ki kendon jong ka anya kali la ne ka motor vehicle act. Uri to Raj Ravi, Superintendent of Police Jongga East Khasi Hills, haka khandai trik Ïaïong ula pentip bahapo kini ke news ngi lalap bekidan hadu ndruspa prapusau tili ke jingpen khen yi kendon nya kali. Kata kum ke jingnya kali haka por belabu ai khau yang ke jingpendat yaki modified silencer bat kiwe. Ka Janta Hills Truck Owner Association ke belong ke syatri jonggi trai trok kelas dang ya ke jing ki beklemput sngi dak babat bat penpai hadu kumbalai photli ki trok kit mar jogi karkhana penmi do bilan ka jing sedang penlong ke ni ke jinglang kalong hadin ke jing syak thok bat syak syukor ke bana kapor syakapor ha ke sinjuk ke karkhana penmi do bilan ki bedan ha East Janta Hills District. Ha ke jing kran ber presiden jong keseng uba biang shwa shila ulai thu ba ke sinjuk ke blasyong jinglang kerke ha ka khandai trik Ïaïong araja phosau ha tu ber tak khnyang East Janta Hills District da ko we ke sur klarai ban sedang no ya ke jing ki ka ba klembu por. Kitrok ke blasyak pen pai ke la ha ke sngi ki dei ki jong southly ki karkhana pen mi do bilat bakin thop ki jong ke Star Cement ke Dalmia ke Amrit ba ke Green Valley. Mentapat tunya kimi yaki Khubor na Kylleng kari. U menteri ketanat kampo ing jong ka sorkar India u Amit Shah ulong belakhat sngo bha ya ke menteri rangba jong ka West Bengal ka Mamata Banerjee bakan wan sakhilang ha ka sngi baple ya ke Ram Temple ha Ayodhya hende ulong batang na ka daw ban pin sngo bha ki poiwer ki badan ha ka Jylla jong ka kam tre banwan.
Amit Shah ulah kena bagi poiwer West Bengal kidai kinong kershan bagi vote bank jong ka Mamata Banerjee bat kampre banai syaka jingalang pli ya ka Ram Temple yo bagi kinong kershan jong ka Kings Council no. Amit Shah ulah kerana kene haka jingalap election jong West Bengal. Kakin hun jagi nong tong dok kha ki banaga Jylla Tamil Nadu jong ke India klasha Khubor pasha lute hakakin hun ki runar ki bajule iki kampentrim haduriau bat lakin no bagakin hun jong ki runar ki baim haduriau ki dei ki bana Sri Lanka. Ki nong tong dok kha ki bana India ki lapin sngo syaka sarkar India namar ke jingsha pendik jong ki man kapor ha pedeng duriau. Kilaong bateng-teng ki sya pendik ha ki nong lute bat teng-teng pat ki sya kem ha ki sipai duriau jong ke Sri Lanka. Kan remut ki nong yalam na ki nyotli ki Jylla kila sya khot hajir haki pulit ke Delhi halo ke jing sya shna thok ya ke video jong menteri ke tanat kampo Ïaïong keri Amit Shah ya ke baula kren bu un penduk no ya ke bahak kerpang jong ki muslim hendai haki video pat lashna bu un penduk no ya ke bahak kerpang jong ki SC bat ki OBC. Kibisha khot hajir ki kinthop yo menteri rangba ka Telangana nang ta ki nong yalam jong seng Congress na Telangana na Rajasthan na Nagaland bat ki weipan ka special cell kala pha ikin hun ki pulit banle Rajasthan Jharkhand Nagaland Uttar Pradesh Haryana bat Madhya Pradesh bantokit halo kani ke jingja hadir arphanyus nam ba ki pulit kila thwet khlam sange khaddo kila yo kem yo wei ubriu ublah nyo phanyus nam garta ubadon kti haka company abriu Hendai hakini ke arphanyus nam ki pulit kimshim nalap sai shapang jong u bat khaddo ki yo jingtem bulale menle nong yalam nyam bat urit tengen hagi jakan nyam ba per da ka bakup yala de da ka dor jong jinglong reblay unu ubre ubla syakem ude ubla tip kerteng kum utilu uba ki jukot kum uramdas ude ubadon kti haka company abre house nam ka khandai spa khnai punyo Sangur ki bidoi ke layap kinthop ya laingur ki kinarin haga jing shlai bat ke jing ther ulap ba baklam sange ha Jammu and Kashmir. Ulap ba ulat ther la saus ki lenter ha Jammu and Kashmir kladan hadu lai spa san potli ki long yeng ki bla shapen kendria no na ki yeng ke sem jongki haringkat ki jing ri jing dop jongki. Ka sarkar klapen bana bagi skul ki deben khanglut chwa bat bagi university ru ki deben pen kendria no shwa ke sngi tho examen. Haga di jing ther ulap ba kladon ke jing tua khando ke shirkai hagi bon ki jaka ka kam khayi pateng hanaglan kelas dang byang ha kala sngi ublei kata hadien lai sngi bagi nong khayi kila khang kherdap lon yaki kam jongki ban persha ke jing sha dawa pisa hagi kin hun seng le no per ka Confederation of Nagaland Chamber of Commerce and Industries kumjuru ka Dimapur Chamber of Commerce and Industry kila pinjen surno ke jinaki jongki da ka bas dang byang no i kam gi jam jongki ki pulet ke Nagaland kila pinmi dau ab uba ki nong khayi kila ban ujor lara don kanu ke jing sha pin thot ha ka kam ke jam jongki mentapat tunya phashi Khubor na Kylleng ke Pyrthei King Charles III shen un sawan biang sha office trikam jong u hadim ladap ban sumari u na jing pang cancer ulas dang ban cha sumar na do benai rempang mentau snam bat hadu menta ke jing sumari u kadang yad hau kla lingkot usim Charles Lathia Hospital hadu lai met kenthi namar budon jing shitom hindai khamadi na pintikna bakade ke jing pang cancer ki sipai du riau jong ka China kila pendik iki jahat jong ka Philippines da ka basendet yaki da ka kini ke jingja kala ja hajan jong ka South China Sea ka jahat ka basha pendik ke de ke pinpoi bam ba pinpoi pnyang yaki nong tong dok ha hadu riau ka helikopter ka bakit yaki sipai Colombia kala Pyrthei hasun haki than jete jong ka Colombia bat baro khandai ngut ki break bren hapok helikopter kilayam Kedai helikopter bertemu ban penpoi yaki sipai sya Bolivar ke Jaka bagi sipai ke Argentina ki don hapadeng ke jinga khun persha yaki Clan del Golfo. Ke Clan del Golfo kedai ke kinhun bashir kai bha jang girunar ha Colombia kedan kumbahan 2000 ngut ai ki sipai jongka. Ulum meding maun ruang ha Indonesia ula Pyrthei biang bat ka sarkar ka hab ban pen kendria no iki bri ki besong basa ha ki Jaka ki bedan kumbahan 2 km ai hajan jong te ulum. Ude ulum meding ubaga kinjang jong u kalong hadu hinyo spa akusan meter bat ude ubala Pyrthei teng house nam ahrajar ar punyongut kinang Palestine kilayap ha kejeng hiar thma ki sipai Israel harafa katnat ka koi kya ha Gaza ka penya da ka Hamas kala kam bak sipai Israel kila ther bom hingsa jong ki pat ba bat bun na ki bayap ki dei na ka jo kalong yeng Hadin ba kala kerwit tenge ha Gaza ka Israel menta kelas dang hiar thma sa harafa ban kendang naphang yaki sipai jong ka Hamas
Adli ki hospital ki behe hanang wa Seoul jong ke South Korea kim tre shu ban ai dawai ya ki brio ki bon shim dawai bat kim tre shu ban puit brio namar ba ki doktor rangba kelas dang ai ke jing sange terikam jongki ke ba shi sin citayo ka jing sange terekam ke ba shi sin citayo jong ki doktor kelas dang haki Adli ki hospital ki behe kata ha Seoul National University Hospital bat Severance Hospital pada hadian kan sedang Seoul National University Bundang Hospital, ke Yonggin Severance Hospital, bat ke Korea University Ansan Hospital. Nero kata ke St. Mary's Hospital bat ke Asan Medical Center ru kila pin kre ban pin sange terekam no man la ke sini thodi. Alga kibre kila yap bat prangun kila mensau hagi jing ther bom ke Russia hagi benta bashathe jong ke Ukraine hagi than Odessa. Kiba bon ba ki jing tay kan thop ki ying brio ki la khlam lon ha kane ki jing ther bom jang ka Russia u president ki Ukraine u Vladimir Zelensky u la karpa de ka NATO mat ki wei pat ki ri ki baya parlok ba ka Ukraine ba kin pen kloy ban pha ki tiar thma khna ba Ukraine kan la ban ya da ya la de ka Bangladesh kla menjur ban pha ki sipai jang ka sha Haiti ban tam ki jing kan at ban wan rap biang ki shong su shong san ha Haiti ka Bangladesh kena snok tilang bat ka Multinational Security Support Mission dekan om yadan binta satya bak sipai jong ka United Nation. Ka Bangladesh kena keri ke bahendriu ban pha sipai sha Haiti kiwe pat kiri ke bla pha sipai sha Haiti ki kinthop ya ka Kenya, ka Bahamas, ka Barbados, ka Benin, ka Chad bat ka Jamaica. Ka jingalang ekran ya penbet hapadang ke Israel bat ka Hamas las dang biang hanang ba Cairo bat hakane ka jingakran ka benta onlam khmat da ke Egypt bat ka Qatar long bagani ka jingakran ka benta kalaban poi sha ka thong namar ba ke Israel ka dawa ban pelat no tangelai khulai ngot shwa ki brio ki bla sha rabor ka ba ka Hamas bat ka dawa ba ke Israel ka ban pelat no kumbah ndrus pa ngot ki nang Palestine ki besha set koidi ha Israel Kylleng no lahir thma ha ka khardap apahara jong ki pulen kenot ko kasis ha Russia bat ha ka de jinja nyongot ki pulet kala kelon yam na ki nyongot arngot ki de ki officer bat sangot ban ki de ki nong pahara jong ki Kylleng no ki lahir thma ha ka shiteng me jong ka singi ublei kitu kilo ki khubor hakimat kimat khublei